Kani kadai kedurdasan Meghalaya bani pedang sobhai pi barok syakatup kubor mentekajan niat syawan paish kubor kibabnya ini pecwai kimat berkongsan. Kentu undang elam kalian persyak jong KHADC dan pembek yang berkembang kendam Eid-ul-Fitr persinayan pada muda. Where undang elam kalian persyak ke KHADC juga Australia dan yang amap jong kita for council. Ap ke KHADC ya ke ministry ban ajing menjur ya ke song tingka ke beladat bahak hapok ke finance commission grant ke bakatsan bat larke ya ke Eid-ul-Fitr da ke jingkmen bat ke jingriu blay ke lengki benta jong kisulong Balkan ulara ya kemat kebayadai baka kenrum kenram kabalane hapedeng ke KHASI Hills Autonomous District Council bat ke Meghalaya Urban Development Authority halo ke jing ai jingbit ban shnayeng hapok ke Meghalaya Building Bylaws ajar arpuai ubak khan ula kentu ya ke Executive Committee ke balam kemat da ke seng Voice of the People's Party ban penbet ya ke ne kemat da ke wak penkenmau wala pentip ya ke KHADC baka don ya ke bo ban ai ya ke permit shnayeng hapok shalom bak kijaka bermarkam. Kani ke kenrum kenram bala kedau da MDC ke laban mau prem uba Ricky Shulai ke lalam syakajing kulmar ke bala kata ia kinong shnong. Think about this is a new thinking. So I really appreciate the questioner of bringing this discussion. So what I would like to as I have spoken in the House, the map should be referred to the map of the imams and ilakas. What is the criteria to settle the boundary issue? It have to depend on documents. So, as the CM of Milliam has brought us the documents of the imam, I mean the boundary, the map of the respective imam. So, the boundary of the council or the boundary of the state also should be according to their maps. That is our stand. Unong ilam kaliang persyak ke KHADC uba Tito Starwell Khan ula banjur lo ke jing donkam banshna ya kamap na ke benta ke jing trikam jong ke council da ke boong ba ke long kamat ke bela teng laslem uba Khan ula penpau ya ke jing sngokhia bela syui teng ya ke ne kamat labun snem menta kat bah ke weipat kaliang ula yero UMDC ke HSPDP uba Australia Rashir ba ula wanra ya ke ne kamat ha ke dorbar mang tingka ke council ke badang syudam ula ajing mut bakamap kedai ban penpau ya ki hima bat ki elaka beper u executive member jong ke KHADC uba Powell Soklet ula pentikna ba ke executive committee kan sakmi bnia halo ke ne jing terwa. I'm surprised to hear that as informed by the Honorable MDC from Laban, because during the last tenure, we have issued permission to this area. So I don't understand why this happened. So I think this new EC or the new chairman of this authority should take up this matter with the state government, especially with the urban affairs department, to settle this issue, because they have given us very clear that the master plan area of the Shillong agglomeration or the master plan area should be implement this building bylaws. Unong ilam jong kaliang persya KHADC uba Tito Starwell Khan ulaong baga council kadang yai up ya ke Ministry of Panchayati Raj ban pa no ya ke jing siu ka ba jong ka tight but on tight grant ka bala baha na ka benta ka dobar shnong syaki jaka nong kendong hapo jong ka 15 Finance Commission uba Khan ula trei hashwa kum chief executive member ula batai ba ka jing penslam ka day na ka daw ka jing penrung badangshan jong ka ministry ya ka mobile application ka badon kam na ka benta ka council ban pentip ya ka jing pentrei ya ki scheme ki badang ya shakman ule tu ru ba u executive member u badai kmi e ka roy ka par u ba Powell Soklet ula dep ban penshai lo ka ne ka mat ka balara ha ka yeng from that 50%. Regarding those schemes which already money is already sanctioned, money already reached in the council,
The last EC have issued their war order, final war order. But the problem now, according to this Ministry of MOPR, that any scheme which we are going to be implemented, you have to have that acts. That acts, that means the GE, before any contractor will start the work, they have to take photo at the initial stage. And in the middle, also they have to take one photo. And in the final stage, that means after completion. Haringkat berkepertai berok kawai laraki yaka Eid-ul-Fitr hasilong ru da ka jing ipu ipieng mat da ka jing kemen jing sngau bah ka berpenpau ya ka jing kutno jing ubnai sya jing Eid Ramazan ki pat riunget ki le lumlang ha ki mas bat ki ha ki Eid gas ban ai ya ka jing duai ka berkerpang ban yak hublei mar keliang ka presiden bat vice president jong kari ki la ai hublei ya kari ha ka ni ka sungi ka berkemen. This is my message. The government should take it. Our support also with them. And I advise the Eid also to be together. Don't be at each other's. We are living in a country where different type of religions are there. You should have that passion to tolerate each other. That's all. Palat Shipau Hajar Ngut ki riunget ki le lumlang Hamadan Merjumala Mazar Sharif Idgah ha Taku Ranbari Southwest Garo Hills banduai ha ka Eid-ul-Fitr ka ba penpau ya ka jing kutno ka Ramadan hadien jong ka jing duai ki riunget ki le ka dub uwei pat bat kila duai na ka benta ka jing shongsuk ha ka pertai u Nazmul Haq u Presiden jong ka Man Kachar Merjumala ulakhot ya ka kum ka dak jong ka jing teli bat ka jing riublei u Emily Barim u Zabit Islam ula kedau ba ka benta ba kongsan jong ka Eid kadai ban pen KM ya ka jing suk bat ka jing along ka wei. U Emily ka South Shillong u ba Sanbor Shulai ula pli pat ba ya ka surok tendro rentathiang halaban ne ka sungi. Ya ka ne ka surok lashna ka jing lut ka balakot hadu saw point nyopu arklor tingka ka bahap apo ka skim PWD SPA. Ka ne ka surok katmu ban pen baha ya ki jingtei ha ka shnong ki de khot jong ki long yeng long sem bat ki nong shong shnong ki lai shem bentalang ha ka ne ka jing pli pat ba ki nyau tuli ki seng bhalang na keleng ki benta jong ka jala menta ka sngi ki larai ban pen ki embiang ya ka Confederation of Meghalaya Social Organizations lane komso ban wanra lang ya ki mat ki bakta ya ka jala habai kran shikila patai khubor hadien ka jingalang bala long menta ka sngi u president KHASI uba Roy Kupar Senrem ula penpa ki katu kat ne ki mat bakongsan ki ba ki kenhun ki thmu ban ya kran ki bakentup ya ka jing e na ka jingwan rong bean jong ki brieu banabar ka jing thmu ban penkela ya ka 6 schedule bat ban kentu ka sorkar jala ban penkela ya ka constitution schedule tribes order ka khandai spa sanpo agane ka jingelang ka ban sa yalam da ka HYC kan kentup ru ya ka Aceh Progressive Approach Garoland State Movement Committee ka United Aceh Social Economic Justice Forum ka Jaintia Students Movement ka Confederation of Riboy People bat ka Jaintia National Council. Tingi pa banlum ban lang haju bat ban permitang ko igasun namami itu bat ngi sotu ya kajingma ka baap yangi kung ditry muluk lanangim shim kinu kila lenti ban dawa na so ka bikin wanra ya kita ki an ya kita ki kendon ban telakam ya kani kajingro kertap jong ki beri ki panabar khamtam ya kita ki illegal migrants lan kita ki illegal Bangladeshi ki balastang bandrum syakni gabi ki jongi syakni ka jalak jongi Kementa kesni ilarai ban penim la de ban pen ki imbiang ya ka komsu ka bangin shim ya kiman ki bayadei ki bakhta yang ni kung try muluk kata ya kajak menriu nyautrem kajak menriu KHASI jantia maupun julu ya ki porlok jong nagaro haka jingjia ka bakongsan ya ka all Lyngngam Organization la pen KM biang hadien khat laisnem jong ka jingbam treikam Hakabala jet ru yakinong kitkam bethamai na kabenta ka samoy treikam jong usdam ahajar arposan ahajar arpopra.
Haka ap kondai trik uleber ka seng kala rakhe ka jingdap South Post nem jongka ha Vani Hall pendeng rei. Haka ni ka jing rakhe le lam da u Quirinus Mausor haka bala jet ru yau Dr. Bostik Mausor kum u President bat ya u Bendrowel Hasha kum u Sketri. Haringkat bat ki ka prangut ki dekon. Haka ni ka program na don ru ya ka jing pen I ya ka culture bat ka jing sam ya ki khusnam bala tip kum ka khusnam ken mau tempang aja apusan. Ban penkup burom ya ki riu pau khmat. Uba Pius Marwen u MLA jong ka Ranikor u balong u kongsan haka tiga sngi u leiro ik samla baki la ban pen KM biang ya ka all Lyngngam Organization bat la banjur ru ya ka jing don kam ban kene pensa ya ka tenrai jong ki Lyngngam. Berperiam dengan jadul bahawa sejak kali telah kami hendak yang mereka cuma macam bilang kabagi siap yang tak kecil berpenuh yang harus berperiam yang jadul Ka Village Defence Party la ni VDP jong ka snong mau yawa kala pelong ya ka jing pahra hadien ka jing yo ya ka jing ujor halor ki kambean ki bakta ikiwa ki bakentup ya kawa riwiang bat kawa maleng u President jong ka VDP uba Sportland tersa ulal penrem ya ka jing pendon kam ya ki dawai balong bi bat ki tiar pembetei bat ki bateri da ka bamaham ya ki nongle kam sneu ba kin dan kuna da ka kuna ka ba saupo hajar tingka kat kum ka an jong ka snong nalo kani kat kum ka kendon bathamai la manaru ya ki nong tong dokha ban sa hakiwa hadien sau shiteng janmiet nadu ubnai naiweng hadu ubnai jemang knang banyada ya ki jingtau ba im haum ka VDP ka kular ban kan le da ka kat bala banyada ya ki wa jong kasnong halor ne banta ngintang la sim garai ba ngil abu da ayom kata kembut ba nadu ubnai November hadu ubnai me ngim sa su ban tongdo ha permit nadu ka por sausteng PM saneng ngim sa su yakini ki benai kumbang ala om ne nadu November hadu benai me akabe dei bat ka jingja khnyu jumai ka bajur ha Myanmar ka India ka lapha marmar ki kenhun ai jingerap bat ya kumba khandai phun reu point laiton ki tiar ai jingerap sha Myanmar hapo ka operation Brahma hakaba lapha ya shispa khandai pu prangut ki nong ai jingerap ki bakentup ya ki sipai IAF ki Army Medical Corps bat ya ka kenhun NDRF ka kenhun ka lapoi ha ni Pidao International Airport nin kemiet yakan ka operation dalam da u commander jongka 50 I para brigade ka operation Brahma ka penpau ya ka jingkit khia jongka India ban ai ya ka jingrap ka bapaka bat ha ka por ka bebiang sha ka jaka ki bamat ya ki jing e bat ki jing sha penjulor Ikong Arbi Lingwa bat ki bahyeng hasem jong I ki la play pat ba ya ka madan futsal bertemai ka La Farbi Grace Hashnong Saidan Ribohoi District ya ka dengan madan futsal la play perda dai Reverend D.S. Roy Mukti haba ai jing kran hakati ka jing play perda I la ai jing ero Reverend Mukti ya ka jing thumu bat ka jing Tracy Tom jong Ikong Arbi Lingwa bat ki bahyeng hasem jong I ban wanra ya ka ni ka jing thumu ban poi shakathong ka jing thumu jong kene ka kam ka long ban yalam mi ki samla shi jing le ka kilan med bat ban palait ru yaki na ki jing lien besnieu jong ka jok bamenta mentang ni pet ya ka jing long jing man ka sim beneng hatura ka jing khiat ka long apusau degree Celsius bat ka jing shit ka long laipusau degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long saupunyo na kispa haba pai pat shanong ba shalong ka jing khiat ka long khat sau 0.1 degree Celsius bat ka jing shit ka long apron reu degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long sapuai na kispa kat ba hajawai pat ka jing khiat ka long khat reu degree Celsius bat ka jing shit ka long apupra degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long sanpunyo na kispa ka sunbeneng ka la ban rang hatura jawai bat shalong shawan poi shi ka bakut jong ka thup khubon ni pe biang sa sien yakini kimat ba kongsan Kentu long elam kalian persya jong ke KHADC ban penbek ya ke kenrum kenram ai jingbet ban snayeng bat kemuda Wer long elam kalian persya ke KHADC uba Tita Starwell Khan bandon ya ke map jong ki jaka bo ke council
Up ke KHADC ya ke Ministry ban Ajing Menjur ya song tingka ke baladap bahak hapo ke Finance Commission Grant ke Bekatsan. Bandar ke ya ke Eid-ul-Fitr da ke Jingkemen bat da ke Jingriublay hak leng ki benta jong Gishelong. Teparlok katungi lapoi sebekut jong ketuk kubor jing mentega janmiet hadu bangin syamit plesyaksi haga jok kubor kubdesi boni pibaro.